Sugar nakaslem jong unongsan Hima. Menteri Rangba Kajilau Konrad K. Sangma Hakash Potre Unailur Arhaja Abusan Ulalit Banjengo Ya ke Lady Care Welfare Center Kabadan Halaban. Hakane kasi ladan lang UMLA ke South Chelong Ubasan Bor Shulai Bad Kidukot Jongga Indian Red Cross Society ke Meghalaya State Branch Nalor Kinong Tre ke Welfare Center. Hakani ke jenglet jengo Menteri Rangba ka IRCS Meghalaya kelapan Jingiarap na Sorkar jela na kebentaban Pynthymmai ban penroi ya ke Lady Care Welfare Center kebala seng na do usnem syaja kendai spa arpho kebadanru ya ke Indian Red Cross Society ke Meghalaya chapter bat ke Red Cross Maternity Home kebala kenjo pala chispa snem ke Karta bat ke ne ke center kala khamrim bat ke khamjot ka IRCS Meghalaya State Branch kelapan senguru ya ke Jingtei bapenya hapo ke ni ke center da ke baong ba ke Red Cross Society Meghalaya chapter kala juai ke jing syakri ha ka kot ka khia khamtam e ke jing sumari khna bat ki long kemi khamtam na ke Bynta ki baduk bat ki basai ben ha ke imlang salang nalor ke jing ai Jingiarap bat ke jing kershan ha ki por ba ke don ki jing akan at bat ki wei ki jing Menteri Rangba Kejela hadian bola sengap ikijing jong ka IRCS uloong ba ka IRCS Meghalaya kadai ka kenhun ka bakongsan ha ka kot ka khia jong ka imlang salang bat ong ba ki seng jong ka kot ka khia jong ka imlang salang bat ki Sorkar kila bane trailang da ka babu ye ki thong banya sam mi kila Jingiarap bat ka jinge trailang ban pen bhai ka kot ka khia jong ki pat ba ki policy ban kershan ban IPSA bat ban penyaso ikijing persang jong ki pat ba ha ka Jingtei nak Bynta ka kot ka khia ki pat ba ula benrap ru ba ka jing lang hapadeng ka Sorkar bat ka Lady Care Welfare Center bala penya da ka IRCS Meghalaya kala ru ban pen kala ya ka ni ka center chaka jaka ai jing sumar ula penti kana ba ya ka Jingiarap jong ka Sorkar ban Pynthymmai ya ka Jingtei bat ong ba ka Sorkar kan wat ye kilat kilinti ban tre nak Bynta ka jing bentoy ka ba kham he jong ka kot ka khia jong ka emlang salang. I think it will be a good idea to click pictures. This is where when it rains, the staff always put buckets. You have to. Always every year it's flooded because from the road to the water that we have, and we cannot, keep storm so it gets all the way, Temporarily you could have that, And just make an umbrella for the tiny under base. Every year you have flood over He's here the one who because has to use it all. from the main road, sir, from the main road, the water comes straight. Now the engineering building